aingo yu try haganiga por ka bamenta stis ki nong Galatia nong ka benri ko khot ka khandai te ha ka bale babha wat ai bangin man thachu namar ha ka ya ka babyang ngin yo ot ladang ngimda du bor no ka ongom no ha ka bale babha ngimdei baniu ngimdei ban man thachu bat ka ongom no ha ka ya babyang ngin yo ot kan por Thai tang kapo ar kanta kidan giba ar pulsna maru andem lele finyo ot bet amen namara fi bet finyo ot kata ka nong rim jongka ktin ke jong ublai ken ngine pule bat nga naga ktin jong tronai naga sithi ka ba ar Timothy mame namar kata to sha shitom bat nga kum usipai babha u Jesus Christ upol hangne upanan kam yani kenten ban ong sipai ukhat yo Timothy bat kum joro yang ngilang kum ki sipai ki jong ukres bat hangni ka tin jong trai ka kren phang sipai bat hangni vi artli gadur bro ar mo de sipai kai ka jinga pher hakini ki artli gadur we done atiar we bam done namangan kren phang ka atiar hakni ka singi ngilaking ne em ya ki atiar kan namar hangni bro ar mo ki sipai we umdan ye udan tang kajan sipai baru way ubala biang ya ka banlet banyale ya ka thma but tang bo unyale uda donru ha ka ti ke jong u ya ka jingeda lada ka don ke ka bawan banyale ya uru but ta de ke jinglong sipai bon sing anong ye pi lada ngi pet ha ka ne ka por ka menta ki don ke blood proof baki ki pong baki don ru ke sulai ya ka baki kin siap ngi don kamro banyada ya lade kumjoro ban pelem ke nyi kinong shun but ka bible ka batai yang iru bangilong ki sipai hare bon sen ngilong ki sipai ki bamdan iyo atiar but habang ngimdan atiar hang tangil arem lupai katma bangan peni fi hang ne ka tin ka jong troi ka kran ya arbanta atiar ka bakenja do bangin dei ben pau sabar bar kata ka atiar bangidon ha ka men sim ka jongi ne ha ka soul ka jongi bangingi don ken ngine pet bat nga na ka stage kinong Ephesus haglanong ka benrio upol hang ne ha ka ne ga stage kinong Ephesus ukran hang ne baduong habawai no kabamot kene ga siti kabakut jong ne ga siti kabanong kong wong to klein la de how try but hadin jong kata wong to king ya ki jinking atiar ka jong ublay baro ukuntu ya way po way usipai ne way po way ukristan ne way po way banget bo don kam bo un king ya kita ka atiar ka jong u berkata ka atiar ka jong u ke bo unyo de tang no ublay but de tang ublay ban ai but udai ro ban king baro de tang kindiat haban king lut ya kita ki atiar but la ongro yu haba me king ya kita ki atiar baro mela hangta ken baniang persya ya ka but hap usaitan wang lada me kwa ban job ya ka jing persy lada me kwa ban job ya ki jingele ha ka jingem jong me lada me kwa ban job ya ki eki bawan yele ya me haban king shwa ki atiar but hadin jong kata me laban job but hadin kene upeni thoro yangi ha ka khot ka bakhat ar hang ne manu bade nong shun but hang ne la ong bo nong shun jongi umdei parabreo namar la ong hang ne bo taw nong yele jongi umdei ka snam bade ka do ngim yele ya ka snam bade ka do pimile persya ye mei pa pimile persya ye men para pimile persya badulok e galok ne galok ye ulok pimile persya berki khon pimile persya berki paramarjan harengan ong ye pi kita baro kimdei ginok shun jong pi ya don ba ong ye pi ba don ba isi ye pi mdei maki ba isi ye pi kan mau ka do ka snam mdei nong shun kan mau ngi parabre mdei nong shun kan ngot pi don nong shun paramarjan mji keren mji kiu ha ya shrut namar caka ya shrut namar nala ya shrut namar po umkor hare nong shun jongi hang ne upeni tho pol hang ne mano badai bad hang ne wong taw nong shun jongi udan ya kahima kabanang kong wong Henry ya kihima kabon udah don ya kihima umde tangga way udah boni kihima udah don ro ya kebor udah dairu nong sansar pertai jongani ke jingdom but ke Bible ke ong hang ne ke jingbaman bakenjaman sem haki jakabanang une udai unong shun jongi ya une unong shun pimla ban yo i hare udon ke hima haka hima kadon ke bor kadon ke jing sanshar kadon lut baro hang ta hapo ke hima
udah don daga hima ke jong udah don kisipai jong de kita si ong ki bor jing dom hadin jong kata udah don ru ya ki bor ya ban penting ban pensmit ya ki brio ke bible kong udah dei ru unong sanshar jong ni ka perthai jong jing dom gan bat om tang kata bat udah don ru ke jing peman ba kan jaman sim udah don lut hau ne unong shun jongi bat hang ne upol upani thu sha unong shun namala da phimi thu unong shun kum no pinele barobor pi haban itu sha unong shun jong pi mano badai dai nama kata kibriu ki badi secret kitip mano bre nong shun lada ki pang cancer ki nong ba bleu ai cancer yang tapi la bakla namar hai tu pocket secret kadon duriu Kita dah ni kong pastor ang kamang dia selok. Fisi bam raja yang hok kan pastor doain lem bam raja yang pimi kencing pipai terkedur. Yang kum ni kong. Ni pastor terkedur tang pet dapat ilong kum sentio. Ilong kum kum sentio ya. Ni yang mi kencing kita yang kum sentio dah. Fi tek teng ngim tep mano bre nong shon jongi jing syam war keno yo blai. Hang tu lah ada tok lupa ta. Katu lah dia lupa ke jing syun. Bun sen namar bangimi tu ya kinong syun. Dia kata ngira mi katma. But hang dia lah panitu yang ya tahu nong syun. Unong syun jongi udah don ke hima, udah don ke bor, udah de unong sanshar, but udah don ke jinglong jing peman hau. Utau de unong syun. Hey bangim lah ban keta yo. Han re ulak ban rung hangi. Ukwa ban besut apa ke jing im jongi. But ban sanshar ya ka met jongi. Udah utau nong syun. Baka Bible ke batai ba pinyan le yo ni upol uong biang sa chisin hang ni haga de khot ka ba khat lai na ba kunta to pinshim halade ya kata ka jingking atiar ublay baro tang hapadeng lai tili de khot arsen pinshim ikani ba pin day ban king ya ka atiar ublay baro pinda perkat kani ka ka ek ngala banong ye pi kalong very serious ba pi pule ka Bible bo pol ka ban pentip yang iki bangai wang tang hapadeng lai de khot wang arsen nga kren ga ju kindien ba pin su thu ba pila da pim king ga atiar pin long sipai hada pila ban sha khot ele de ba pi de sipai hada pin long sipai upam dan ai ya ka ban yele but hang ni hadin jong ga ni bo wang ba pin king te ga atiar baro ba pila ban yang yele ya kata ka sngi ka basniu bat habala dep ye ki ke baro ba pin yang scam wang lada pila dep king pila ban yang ha ka sngi ka ba Snew. Haga de khot ka ba khat wei wang ada pila king pila ban yang persya ye ki boit ke jong utau saitan ken ba uwan ban pan soya phi ne ban yele ye phi hade ka de khot ka ba khat lai wang ba ka ba pila king pila ban yang hagi te skingi ba snew kan ngo de phi ya long ba ka jing ya ngajupet haka por ba kot ba khia am ha bangi dalit ka ngim jura jembam ibri ba pang syara jembam denam saya bam ti ba pang por phi pang phi dawan rai phi bam mono masih bam nong up to you enjoy it nong pang ko bam chau you enjoy we nong up uba pang um jiu hakka por phi susi nganong ye phi the khot ye phi sa ba khawai phi sok tanat ni ban lai nek adon ke ba jia ka ba sniot phi tanat phim so tanat ka susi ka man sim Pim sotonan. Dai nama kata hang ni la apatai arteli siapang kani ka buit jong ni nong syun. Ka banungkong udan ka buit, usai tahan udan gay. Ka buit. Haga kitab Genesis nong ka balai la ong ubasian. Nang ta ka baar ka ong udadon ka sngi ka basniu. Ka sngi ka basniu. Tadai nama kata nga ong bali nga kwa ban ra ya kani ka jing hikai ne ban kran ya kani ka banta bangin su thu ngi im ha ka por ka babhan ka basniu ne banta. Ka basniu. But ha kani ka por ka basniu pi don kam ek kani ka way. Papin king no yaki atiar. Namar nidon hapadeng ka jing yele. Umdan uno sipai unle yele thama klem dara ai. But ngipat bun sen ngim sutho. Namar ba ngim don atiar. Ngim hakapor ka basneo. Bun sen siong ngan le ayu pastor nga siong ikene. Pim don kam balay fi don kam tang ban king. But teng yikini ki atiar ke baging king kam dei ki atiar jongi. Ngi king no yaki atiar jongi wei. But habang ngiking ya ke atiar je kiwei kan mau pinum la banele thama. Bud sin ngi wan ban yeng ha ka jinget jong ki pastor. Ha ka jinget jong imei pa. Ha ka jinget jong henman ki para. Ne jong ki para bangai. Haranga keli hang ne ka por pieng ne em ha ka jinget la jong. Namar pinda yui ka nuksa kata ka de pinda pule. Na wei samel nong ka kanri de khot bar pui. Teu David ula wan how Saul but ula yeng kamat jong
uru ula it ya ushika day ti ude ulalong unong ra atiar jong u. Kabamot hang ni rung apet usol tre ban ra ya ki atiar la jong. Uda bo ya uba it jong u, you know? You David bo unra ya ki atiar jong u. But u David ula ra ya ki atiar ki jong u sol. Hare uneu ju David ula tep chapang kini ki atiar jong u sol, ula penra ya kini ki atiar ki jong u. Henry haba pi pule pat hakala nong ga bakhanyo dekhot ke balai pu hundai. Tiu David ula wo ya ka wajlam hakata ka jingking atiar jong u, bat ula persang bania namar ba shem melin tiu David ula ong hausol ngamla ya hakini namar ngam jumelin bat u David ula leitno yaki. Bo yu David la penking ya kata ka wajlam Henry umla ban ya. Henry hakala nong ga bakhanrio pina pule udai pat nong rayu atiar jong sol. Hari udai bedu sutu lang baka atiar jong sol pat ada ulai yele ka thama. Lada kata ka atiar ka jong sol ka klan hadu kata beli usol umle yele hi. Dai namar kata haba uking namar kamdai ka sin nongkong bu yo i ka atiar jong sol. Ula ju yo i ya kene. Barobor ula ju yo i. Bat hang ne usol wang king no jonga mem la chura ka tu por king no. Badu wang haba ka king ka jong me ngam la baniat. Kan mau ha babon sin ngi king ya ka atiar ka bakenjaman sim kam dei ka jongi ka dei jong ka balang dei ka tangi kam it ya ka balang ban ukris ngi ong ngi don ha ka balang ngi sarong ya ka balang ban ukris ngi king le ka nyam dei ka ta de kendu para kristan ngi ong fi nyam iu ka dei nam dei ha ngi king ya ka nyam ngi king nganong ya pi ya ka jing kan tho iki we wong ka nyam jong a kam ha ka nyam jong pi ka balong kum ta bat kum ta ter Hada ngim kieng ya ka ai ka badai ka jongi. Ngi kieng ya ki jong ki wei dei kata ti phang ngi kieng jong ini wei pastor ngi ro ini pastor setengah dua la thai ni pastor kieng si ini pastor la khres niu par ini pastor. Kadai nem dei hanong ba jongi kumta. Kadai yam. Namar balai pun sin ngim la ban kieng anong ya pi ya ka atiar jong ki wei. Ngi la ban yai lang bar ki la ban man shet hangi. Da ka jing ya jong ki wei phim la ban yeng. Kan ma ba ka jing ya ka jong kpa ka penem tang yu kpa kam la an penem ki khon. Bau kuan la da kwa ban yo jing penem u hab ban ngej ma u hau trai. Amen. Ka jing long kristan kam dei ka jing her pateng. Ka jing long kristan ka dei ka jing pedang yo kris ha ka jing em la jong. But dei nama kata hang ne u David su su wang le yele da ka ne ka jing kieng atiar ka jong sol ngan rem. Baru wang ngam la ban ya. Teng dapat yang ki pastor na ai sak ba fi. Supong ka juti jong i sayat pat. Ngasi yong ai kata. Mo shuma beda fi dei nong shet jing shet da. Ni kita ginong abat kan. Ni shet urus te i kalau teng lem ne. Sim shet hi no kan. Ang sim. Ngan ong ya pi ngenom la lano ban king ya ki atiar jeng ki wei. Wat la dang gila jubat ya kata atiar. Ngenom la ban yo. Ban king. Namang ngenom la ban ya. Ya ka kam jeng ki wei pi dapat besuk ba. Hari kan mau. To trai me pi ka to kam pin su to. Baka suk ne kam suk. But hang ne utrai Ukraine ya kata. Lang bau Paul hasti si dong apasas. Bangingi don kaman king no ya ki atiar jongi. Namar don ka but jong soitan ya kaman pensho yang ngi panhap no yang ngi. Tang kata un malam ya ki sngi ki basnio balai udan ya ka bor namar udan ka hima. Udan ya ka bor. Udan ka jing sanshar. But udan ka jing maman hau. Utau de nong shun jongi. But u Paul hang ne kuntu. Wang to king no ya ki atiar. Namar pite balai. Kani ka balang Ephesus ala pipule pa ka history ka batay arsnem kala don hapo jong lum. Ki bangay ki habanri hapo jong lum. Kamdan po ka Bible nga batay ka history. Ba kim long man mi namar ki sya penyap. But Ephesus menta di ka Turkey. Lala pipet ya ka balang nga manungkong ka klain bahasa tigi jaka. Mantala dominate dagi Muslim Henry Mensua kamday kumta. But kini ki bangay ki sa kendo ya kata ka jingya ka bakraw. Hey bakato man empire ka sawan man yale yaki bar ula batay yaki ka jinga jong pi on sa sa yale baru ang tuking no yaki atiar bar ngim tip kisngi badang wan kan long makum no tip ngidang yo puli Bible na em nang kang shwai ka jaseng yo kang so ka jinga la Bible na mararangi pe chi dakar nganong yapi ka long ka pajinjar sa yaki ngam ong sa janga nganong fi tang ha asam lai kan ta nang ni ki si sa te man ta kam long lai lo tengim tip sa ni kum no Ngakren ya kata om tang kata hayeng asam ngilong kumno ngimtep. Yo ngi prakat basyun yang ngi de kini. Ngarekan ma kim dei kini. Ki basyun yang ngi. Dei ka hima, ka bor, ka jing sanshar, bat ka jing paman ka bakan jaman sim. Kita kini ginong syun jing iban. Mano ba nong elam jong ki uday usaitan.
But usaitan uat ya lagi jong ki pastor kumno ni ya lagi jong ki syakuri kan ke Bible ke batai ya ke penjinjari ni. But ke Bible ke batai orang pipin job ya kata pinon kamen king. But hang ni ke batai siapang kata ke jingking atiar kan. Ladang ngipet art lagi dekat apa ke Bible ha ke testament thamai upol hi Ukraine ya kata. Ngine pet nang stage ki nong rom nong ke bakat lai dekat bakat ar. Kamit kata kala nang dirno shibun. Te ke singi kala jan. Namar kata tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ke jingdom. But tungin ya king no ya ki atiar ke jingshai. Kaktin ke jong utrai kala kran shai hang ni wong. Kamit te kata kala nang dirno shibun. Te kesengi kala jan. Namar kata tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ke jingdom. Lada pimpat bread shwai kita ki atiar ba pijukit akamet la jong. Pinumla ban kit yang ni ke atiar ke batamai. Uji suwang pimla ban te ya ka wan ke batamai ha ka lawar sne ke berim. Ha ka jinglong hi ke berim jong nginongin king no ya ki atiar nganong ya pi pinumla pila ban pong ya ke jan. Nganong pi da ka basuk pindalik sayo pindatit jan sipai pinyo. Kelewat suloi kan pindayo. Pitiet ke but, pitiet kita baru pinyo lut. Suloi, banyak suloi pihak perung ayo. La pirung leno, lande pihak lut. Leno orang tentang tip yo suloi nom suyo orang tip ha. Mo. Handrai dalam pirung akam sipai pinyo abet deh. Badai ke jong pi. Bad pidara ya kata berkam da jing ting ino yono. Bad hang ni ke ong lemda pila ino shwa ya kata ke berim. Pemla ban king yang kena atiar berkene ke atiar ke pipi king ke ong atiar ke jingshai ke benengkong. Ke bamut pi ya ke badom ke jingem ke badom ke jong pi wan sya ke jingshai. Lada ngaban ma pi ngimpat ya ke jingdom. Ngimpat ya ke ai jong ke partai pinumla ban king yang kena atiar. Nang tau pol upanon kambiang yang kena ke ju kentin. Kadang ia pet kata ke dia nak arkorin kelnong ke benri ke dekat ke benyau. Haka ketin ke jingsisha haka boru belai da ka jingking atiar ka hok syaka mon bat syaka diang. Uang tu pin king no ya ka atiar ka hok. Syaka syaka mon bat syaka diang. Kabanang kong wang ladapi ino ay ka berim pin sa yo ban king ki atiar jong ka jing shai. Bat ha ka ta ka atiar jong ka jing shai pin long hok. Bat ha ka ta ka jing long hok jong pi ha ka diang bat ha ka mon pin yeng bet ha ka jing long hok. Amen. Dei mata hang ne kong ka jing long hok jong i syaka Syaka mon bar syaka fitip haying mani barong ilong hok klini ilok lejong fikir rang ba fi gam noi ngalong hok nem kli na ulok lejong fi galok ngalong hok nem fi ki khon fi yo burom nem na imei pa dei to kana me kum to fi te na bagata rangi kwa ban syakri yo blai ga bible ka ong finnon kan nam ka ba ha khamat no blai bat Ahmad Kibriyo. Syaka mon, bat syaka diang. Ngingidon ka nama bahasa no. Hoi, la ba menchua ba patip yo try, ngimdon ka nama bah. Harikan mau habang ngila tip yo try. Ka Bible ko ngala pendon burom ya ngangan pendon nam ya me. Amen. Ngam keren ya ka ba menchua tu brio la tep la yap bat new de ba thamai. Amen. Bat ha ka ni ka jinglong thamai. Ha ka hok ka jong pi I can yeng ha ka mon bat ha ka diang. Amen. Namar pila ino ya kata jingdom. Pila wan syaka jingshai. Bar pila yeng pila king ya ka atiar jong ka hok. Pi king ya kata syaka mon bar syaka diang ka yeng lang bat pi. Amen. Dei kata teng kidon ki syakri ki jong blai ya baki atu kana syapang ka berim. Ajudon wi kana ikli nga pi walong pastor nado pedang ret ngongan nado nak pok keming la walong pastor. Fi teng ngi lakala ka bamut. Ngi lakala yo bamut. Handre ka jingmut pertai kapat kala nangi. Ngidang sarong ya ka pertai ngadi kata. Denem. Keberim ngi ong no. La yap. Amen. Fio ai ka benta. Ai ka jing pla em kan long ka ba kata. Hare pindah kan ma ba nga su batai fi ka jing long kena. Pisai pertu buat be i mei pa ni ki di kum tu ta. Ibang na mi bang na. Kina ka hong tu. Denem. Ikmi ada itak kini kuntur dia kata. Fitip kapan ibang dah. Nganong fi kejinglong banget kam dapan ibang. Hari kejinglong pertai ka kering. Kejinglong pertai. Pimdan kaman batai ai. Dia kata tang we bepong bejot em baru akin pong bejot. Bangong fi kini kejuk ni ka besuk bejot ka jah kai gini style. Ngi im ha kata kejuk. Ai ngo you try. Pakla pong jutir we gini style.
Dia kata mentah kayak gini baklau kayak gini, angka style. Kata kejuk ke bangingim. Upol uang pertubut yang uang tam. Tengi hab bersutu perlong ya kiwei bakin pertubut ya pi. Marka Bible kau ni bangin king ya kata ke atir. But sumon mentah piyaj damian marway nalinti gorfling. Piyaj marway si wajib damian. Kenjak kalong dum. Hari kalong dum bele piyaj marway kalaj lalip lut. Kadang fi kwa banyak yang ta. Pinyong nganya tak jing selong. Am lele pastong am tiang dah. Ha? Nganya dari senrang ni digentai dah kinjat. Dah dah. Sekarang daya alkawa dom tu teliu daya semua dah buat baik. Dah nam dai. So sawa be arteli. Daya. Fintiang. Semua dah hang talenti finya. Fila rak beda ke AK-47. Ha, fi rak ada belut lupa. Fidang tiang tarai finya bedam. Ya. Nama tu sepak krak. Denam deh. Nama hilam yang. Denam. Oh, fi ka pertai ka dum tek kumta. Lada fi ya klam ka jingking atiar fintien. Lada ka atiar lada belut lupa finum tieng. Amen. Dai nama kata upol ong lot no ki atiar jong fi. Manumbuk sa. Baka Bible ko ong to king no ki atiar gini apa mentah gini ki atiar ki dei ayu. Ki gini ki atiar. Arkorin posau. Namar ki atiar kata ka jingele thama jongi kimlong ki bakenja do handa ki ba don bor do blay ya ka ban penkelon ya ke ya ki kut bas kem ka bamot ya ka hima ya ka bor ya ka jing sanshar bat ka jing bomman bakenja man se fiyo kata di ka kut bas kem ki atiar ka bangingi king omyo i nangi handa ki don ka bor amen ki don ke ka bor ban penkelon ya ke ya ka kut ka bas kem la ban don ka jing ka kut ke ka bat ya pi la ban de ka jing songsi ka jing tang ka jing pang ka jing jar la ban de ke try wang na fila king ka tiar jonga kita kin riahi namar ki kut bas kem kin pra amen ngine pait mentah ni station ng Ephesus ke kita ki atiar had khot bakhat saw ko ong hang ni to yeng pi namar kata ngastunat bau pol hang ni wang to yeng wang kom no to yeng teng da wan jeseng sai susi ba dong to yeng ini rawai sai susi nem da pang kho siu le ni da yeng da shong ru kini borok ya pet da yeng ru pang kho siu de nem hari fite utu nong rawai pa yeng ye fi namar wang yeng da ka jinget apa pidang rawai ka to jing pang kalakan ria amen de ka tau pol wang to yeng namar teng ngi em ngi bri ba jaitu ram ong yeng tor ba yeng kira de nem de kata what hapo school de pon school de wan hikai ban yeng ro em morning sir dan ada ya. Tentang belum kamu lagi mana kata ro. Dia ni tight bah. Tang apa jigtre teng istonat baniang nomor yo tulop. Dam yang sibit yo cabe. Dia kata, "Lah nyang ta tapi yang liu." Hang ne pol wang kom no to yeng. Bat haba ong yeng hang ne ka bemot ban yeng ban king ki atiar. Piada belot ya kita ki atiar ki berim ki jong pi ne kita ki jingdum ke bamaneng ala puli nang chi ki nong room pi kloy ya ka ba pin yeng ba sa ka diang sa ka mon jong pi on i ka hok bat hang niu sa batai ka banung kong wong to yeng pi namar kata bala panpo ya la ka singkai da ka jing shisha panpo ya la ka singkai da ka jing shisha ka baar gini pait sa ka ipat bat bala king ya ka jing da shadam ka hok pinong shadam ka hok Deng iu nane, mendai Adidas semua, okay? Nike, mendai ke? Sedem ke hok, ngapa GE betok t-shirt hok? Nangta balapong juti ya lagi kejat dah ke jing lakloy ke gospel ke jing suk, jong ke jing suk mendai jong ke jing yeshrut, mentah pertai bun gospel yeshrut, manum angin long ginong pen yeshrut, ngin long ginong pen yesuk, ang gospel lagi, yesuk, ngin pong hai kata? Haki kejat, ki juti ki jongi. Dia kata angkat no kita nak kita ki kejat kan, ki barak ya ke gospel. But ini pong ya kata, nang ta nalor barok putet, pinda shim ya ke sti ke jingat. Pinong lamat nga, sti ke jingat. Nang ta da ke bapila ban penlip yusum bameding barok ki jong ubaman. Tu shimru ya ke jing dakli ke jing penim. Ke jing dakli ayu? Jing penim. Toh. Nang ta bat ka wait lam uman siam. Pidong lambat nga, bat ka wait lam uman siam. Nang ta ka ong kabalong ka ktin ublay ken. Pinong lambat nga, kabalong ka ktin ublay ken. Bat
Kabakado ka ong dagabadway. Dagabadway. Don kanutli? Prateli. Ngan pia ya kani prateli hagabapaw bat hagabampaw. Hagado syabar bat haumensim. Tagini pechwa hagani gado bapaw syabar. Kabanan kong do laong ngini pechwa nakli. Hakli gini benar niu? Pindah pech kato kadekot kaba hat nyo kong kabanan kong day kato. Haga kli. Tu shimru ya ka jing da kli ka jing penem. Hani ya kli day benar niu? Jing penem. La shon sharp ya pi do mensim bakhoy. Baka Bible kong you know bala shon sharp. Wat kita ki mensim baman ki bami na liulong ki nomla ban kata. Kita jing pan pau nong ka bakandai ka kren ni kata. Larang ngila don. Haka kli ka jungi ya kay. Jing penem. Pisu tu em. Ka jing dan kli juga jing penem. Nang ta kong haka syadam dan eu. Hahok kelakan mau mentah. Singkai. Ha pan po kay. Juti. Kata dia nem bayoi. Kadai ke bayoi. Fioi ke kay. Ya ka kli ke kay. Jing penem. Hok. Shisha. Jing suk. Ne ke gospel. Kubor babha fidon. Pilih itu baik kubor babha. Pilong tek kum ki arngot. Kilai kat arngot ki wan ban sentiat kita arngot ki itu kubor babha. Sipongut ki itu besniu. La mengidai ke juga kubor ki wan ra. Kasong hanga pada pi. Kadai ke babha ne ke besniu. Kasong hanga pi. Kadang southly ke bapau. Jing penem. Hok. Jing shisha. Gospel. Ngidon ni kata. Ngin yet yelade. Hagan ni ke janmit ngidon ne em. Nang ta haka bakenjaman sim gini apa? Ya ka bampau syabar. Hari ka don hapok jongi. Kabanun kong hang ni laong stick ka jingat. Okay? Dekot bakan riu. Okay, banun kong? Stick ka jingat. Lada ngim don ni ka stick ka jingat. Na ngim don jingat ngim lak man persobha yu belai. Ngihap don yu? Jingat. Stick ka jingat. Baar laong kay? Wat lam moment sim. Pidai bandon ha moment sim bakot. Umen sim bakot, pidai basuto ba pilayo, ya ka jing pen baptis umen sim. Nama haka kitab Isaiah nong ka basipo de kot ka bar pinyo kong haka jing pen sle ikilin kor barot lalot no. Ladam don haka ta jing pen sle jong umen sim. Nama umen sim ang fi upen sle ya pi kalong tek ka white lam ka ban mat ikilin ka bitap jong baman. Bat ka balai, ka ktin ublay. Okay? Ka ktin ublay. Bat ka basaw ka badway. Kini sautli kalong bandan hapok jong pi. Hapok mensim jong pi. Hapok ke jing but jing perkat jong pi. Pi sutu ba pi don ke jingat. Pi sutu pi don ha ke jing persle. Pi sutu pi don ha ke tin ke jong belai. Bar pi sutu pi yang ha ke jing duai. Hari syabar ke don ke? Jing penem. Kohok. Jing shisha. Gospel. Pi sutu em. Ngidon ya kata. Nama bun sin ngimkin yang ane katir. Bubun sin ngiyang am. Ngiyang nakakartang balang. Ngi don lak ngapa sutu apa kli jongi. Haka ni ka kli jongi ngi perkat tang pisa. Haka ni ka kli jongi ngi perkat tang yaki basniu. Ne ngi perkat ya ka jing penem na. Lada ubre u perkat bai tang ya ka jing penem. Nganong ye pi ka kejat jong u kanum lait ban lepop. Nama rusutu lada du jing penem ula du lot. De ka tau debe duang usutu ba ula bakla ula lepop. Wan nakmat jong trai wang. Wat sim no you men sim bakhoy namar sutu bola do ya ka jing penem bat kwa bandu ya kata ngakwa banong fi man ka klip mat perkat ya ka jing penem apa pi perkat ya ka jing penem jing pen shoy kala ken ria hi ka brai jong ka dok kala ken ria hi ka jing kwa raha ya ka spa kala ken ria hi namar pi perkat banong ka jing penem kan penem yang ha ka ne ka perthai perkan penem ha ka perthai ka ban sawan amen bat hang ni la tho yu HOK Handai lada bakla. Teu sakut kaju, jiro teu sakut kaju, uwan tang upipin. Nakmat bat nadin. Pop. Boleh Ngo jing doai unong. Ka Bible kong bleu yos ngo jing doai jong bohok na pop na. Ngi bun sen pang yong ngidi ge. Fi ka Bible kong haka syadam jong pi de man pau pa pi de ge. Ka hok. Ka pau ka hok ka jong pi. Kan mau pi pani you. Pilong hok ne bar ka jing long hok kawan nang ne kam dei nang ne hang ne barobot ka pen kan ma pi dei bopop hang syadam ka jong fi de kata dori we la kli nga pastor la da ka man sim jonga ka ong kum ta bar ka jing mu je prakhat jonga ka ong da kum we kan wan na pi su thu wa bon sen ka don ka conflict ne ka don be ka jing ya le pa deng ka i ka jing mu jing prakhat bat ka man sim jong pi teng fi man ta ka singan ai bai kin jo san spa fi la ong kum ta ka man sim jing mu jing prakhat san spa spit bai ka li ka ai na tang lai spa
Kan nunggu lagi ay lang ba kata. Berkamtam me finong, lasyam teyongan sa aisan spa. Hadu da poising bleli am pin poisan tengka. Kata ka de ke cica nomor filtip. Kecingmut kan yele persya uman siam. Kemau de kata upol o hasti nong Galatia. Kamen sim ke ile persya kedo berkedo ile persya uman siam. Wada ong katma don sabar mah po jong pihi don katma. Denem, tang te fi ang let ni de let kum no ta. Kan ngot na pila jelong kum taro. Silong em. Kadon katma happy. Fitip ngi tang ngi kwat tip lut dia ka perthai. Pila tip bai la dia. Fi confuse ya la dia hi. Namar kata habang ngi puli ka Bible ngi itu shwa ya la dia. U ai u ba nga ngalong. Kum no la sedang dia kata Genesis kapan pau ngadai umen siam. La shu ayang ayang ni ka met. Hakal nong ka beneng kong la batai men siam. Hal nong ba ar la batai ka met. Hadin kata la yo ka ying. Hapo ka ber Eden ka ber jong blai kita bisikil gong. Namar le persya yu blai trayeng be no klenya me. Mino sabar. Ni syap be na yeng. Han reu trayeng u be no yang ina ka yeng. U kam la ban be yang ina ka donut ka jong u. Bad uwan biang ban penem yang i. Amen. Udah bah kata-kata nganong ya pi. Perkat u breu la di ban jot. U try syaba un be yu breu na ka per Eden. Udah ai u jan kup sni. Kan nungut na pi fi da be nong tray. Pi da pentit jan chwa. Perkat bah ma fi kata. U blai shaban be yu breu udah ai ka jan kup sni. Dah kai? Dapat ne baram ne sni. Leather jacket dia kata siong. Ni dia lap leather jacket mi long kentang ra. U blai ai leather sha. But hang ni ngakwa ban ong fi ai ba kamen sim jong fi kan don be da ka hok. But fi tep da fi em ha ka hok am. Da don ba les new ya fi ru ta fi nong. Ni so sen ai mo. Try don kam try. Fi yo am. Akan mau dan niwei kong. Ija ay taka pisa. Ngana perkat ladi ban susi bah yong kum ne. Ni pastor thai don badon kami ka taka pisa jong amo pastor. Ngasulung mo. Ladi ngi tala kam kuslai ini yong namar balai ila im ha kata ka hok. Amen. But kabenta ka balai di kay. Sengkai kay. Jing shi sha. Fitip kasengkai ka don kampalat ngadong ye fi. Hakiding sili bubun pang sengkai. Denam day. Pimla ban yeng bubun sin. Bun sin day ni sengkai. Nganong ipi ngila ban semum taladap nyo pos nem ngila ban penyong isnyo. Harang ngila ban penyeng sengkai. Denam day. Kamu kan dia diga shisha jong ina. Tadi namar kata ngi hab ban sung thu ngi em na man ka jing shisha. Sakadiang sakamon jong ngi long hok na em. Ngi duai tang hayeng mani ngi duai hayeng la jong ro. Ngi syakri yu blay habar bet nang ngi syakri hayeng ro. Tentang kidon ki kme ki kapa. Habar ki pini bah palat. Ki dapoy hayeng la jong ki khon ki tep ki long kumno. Tadai nama kata ka Bible kang panpo ila de kay. Jing shisha kamu mat pilong shisha man ka kilab mat. Amen. Kamdon ka dur bula hapi. Pite bon ba manta. Kidon ka dur bula. Kiri-kiri mensim kayam. Mensim susi. Kisipin na barba kikmen. Siapa kitali kimdan ni yairuem. Namar kikup dur bula. Badai namar kata ubaman uyo Allah day mentaki por pa message baik. Kalun jong pil ada section mo. Klik yang dia. Dia mentah bubun sih dapat message via. Pi kelempan lun lawan ai lupa kelun ni fi. Pi klik kai badan lu aja. Namar balik utip mentah nganong fi. Kitip bu beri ukwa ayu. Berki offer dah katahi. Dia kata apa mobile ni epic in one big pop up. Kai betip beri ukwa apa itu? Pung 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 beri ngampai atik. Namar balik. Kene kene kapor bu baman usutu kai bu beri ulang. Bosu tu beri ulang lam ler. Usupen na bar dah kawai siapa ulang dah kumai. Dia kata try uang. Long shisha. Long you? Shisha. Dia kata bang iwan nak mat try ngilong shisha. You bang ngilong. Kamdan kecing long asap angi. But kapasau. Kejuti barabor habang ngipong. Kandai kejuti jong ka gospel. Ngamtip hawakan jado pipong juti ayu. Hanrai kene de kajing shisha ka bakan zaman same ai bo try nyu i baka kejat jong pi ka mare na ka banta ka gospel. Amen. Kan tat ya ka ban mare. Amen. De ka kejat la da simut mendan kejat wi. Si sen la don. Ubad ko bad bom dan keti kia keren. Uni bom dan keti wang. Suk ya me.
at least meda daj medang la ban trut siapa kat film don ke TV dah daj met nam no telah syuyeng sunur but uta ubam don kizat uang hanrai me kham su thu ba me kham suk ban mangaro yo badon kizat uang suk ma me pat hey me kwa ban let me la ban let don kami me menu ban ra aba me le chabar me la ban let hi fio kata nganong ipi ki bro arngut ha kacakala jong kibiang hari bro arngut kidon ni kacing tuna kim sutu ya kata lara kiala sutu lala bari rap iwe de denem dai badan kejat wong sno na me badan keti halor nga nyalam ya me lala daj ngali strut me fio ngi teng ngi susngo ba kiwe kibiang ada kan mau ha kan ke partai blai pa yang ngi mangin long ki be rap iwe dai kata ong upol hang ni phong ke juti jong jing lak loy ke gospel jong jing suk ba pin ra ya ta ke gospel jong jing suk ke daw balai ki don ki breu ki badon kam ngin ai gospel amen barkani ke gospel ke deban dap sho hangi badai mata upol upan kam hangani ke sithi episode hagal nong ka ba saw de khot ka ba khat lai ka ong tat on dangi yo poi baro sha ka ta jing long ka wei ke jong ke jing ngai but kejong kejing tip ya ukon ublay hado kejing long rang ba hado kejing thau ke rinyang kejing dap ukres wang bangin poi bangin kot sya kejing long rang ba pada pi kot sya kejing long rang ba pilaban ai sya kiwai hadin kata ukran ruang ni kan zaman siam wang kalabiang ye hinabar pidon kejing penem pidon ka hok pidon sya pidon ke gospel hanela da pimdon jingai kanom trekam gini sao pimdon yo pimdon jingai But uang, ba pinyo ika jinget pidon kami mensim bakot. Nama udah mensim bakot, ubah yarap ya pi. Kidon kapor, ba pim laban doai, udah mensim bakot, ubah yarap ya pi. Bah uang, ba pin suto yo mensim bakot, pidon kam man pule ya kektien. Ba pi pule ya kektien, pi suto katrekam, kadai ha kajing doai. Amen. Fio amanta kane bana bar kalong ta kanong fiadin kata ko fidon kami ka jinget namar kini ka sabar kanum tre kamar fidon jinget baka jinget kanum la ban long ka jinget la dam don mun sim bakot umen sim bakot pinum la ban su tho lam da pi su tho ya ka tien ka jong blai ba de ka tien ka jong blai nganong ye pi pule ka tien ka jong blai pidon kampat ye ka jing duai kan mau kini ki prateli sao sabar sao sapo ngidan em kidon ki preo kini ki sngi ki yat plat au men sim kim tip ka tien tatang kidon hang jing lambak la de ka tau pol udah panan kam tek jinget men sim bakot nang tau panan kam ye ka tien pat ka jing duai pidon kam ye kini hapo jong pi pat kani ka di ka exercise ka jong pi ka ba shapo ken bat pin king ye ka ki atiar ba pinong me jing pedem ngadai bahok ngadai ba shisha bang kloy ban ra ye ka gospel amen bat try wong bangin king ye tak atiar wanam up lanu pin king pihaban king no namar ngiem hagis ngi ki batala thalen ngiem hagis ngi ki basnio ngiem hei badan bun palat ki boy ya ka ban ngop yang ngi balada ngi mentangim king lanu pat ngin king ngas ngau jisu udon hamni ngas ngau jisu udon hamni ngas ngau kmen hakane sim jona ngas ngau jisu udon hamni kung yang amit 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 kung yang Try khot yang abadi fi bagin long sha kita ki sipai ki jong try bagin ya sha stam lam badu hagi por jong jing ele bagin su thuru bo try uda ai ngai fi kan ka ktien bagin la ban yeng scam hani ka ktien ka jong
bagin king lut taki jing king atiar ki jong u bola ai ka jim ka jong aba jong fi bagi la ban yeng scam ha ka por jong ki sngi ki besnio bagi la ban yai ne ro bur try hadu ka bakot ban nga nge chi sha banga ba fi ngine king kini atiar ha ka jim ka jong aba jong fi man lang ski bagin tip ya ne ka way baka jile ka jongi kam de ka jile baka do de ka snam hane ka jile ka jongi ka de baka bor baki hima ki nong san shar protej jong ka jingdom baka jingbaman ka ba san shar ha kita ki chaka beneng utrai ai nga fi ni ka jingking atiar ka jong bagin kop ha ka jim ka jongi ka ba man lang ski bagin yang ban yele bet ya ta thma bakin jam siam ha ka jim ka jongi ka ba man lang ski nge sha ba ka ni ka htien ka long sha ka jing ka khu ha ka jim ka jong fi ba fin pen dap elade da ka ni ka htien ka jong le ba fin pen dap elade do man siam ko jong trai ba fin yang ro man ka ski ha ka jing duai na ban ta ka hima ka jong trai ni le lang ne ka por mangi ni duai nam ta jong fi we pi we nge trai na put kop shi shai fi da ka bor ba fin so tho bet ba ka jing le kam de ka jong fi ka jing le ka de ka jong trai ba fin le ba ki brio ne fi le ba ta ki bor ki jong soitan ni le lang ne ka por ban duai nam ta jong fi we pi we Pajing bahabaneng long poi kerteng ka joming wan khama ka joming porting Jesus Christ no panim jingi trangi aingu isha ko try Jesus ba me khat ingi ko try Jesus mena ai ko try ta ka bor ha ka gm ka jongi ko try me ong ko try Jesus no khtin ka jomi ko try Jesus ba try ta ka bor ko try Jesus habaneng ba khandol ai lut hammi ko try ba nga nyet ko try Jesus ta ka bor ko try me ai ka gm ka jongi I we pi we ko try ki blong ta ki khun ki jomi ki blong ta ki sanran ki jomi ki blong ko try ta ki lok ki jomi ba nga nyet shisha ko try Jesus ba try ba ka khtin ka jomi ko try kalong ka bor ko try ha ka gm ka jongi ka khtin ka jomi ko try kalong ka white lam ko try kalong ka bor kalong ka jing im ko try yang I we pi we ko try bangin su tho be ko try Jesus yang ka we ko try Jesus ba try ba ka jing le ka jongi ko try Jesus kam de ba ka do ba ka snam re ka jing le ka jongi ko try Jesus ka de ba ta ki bor jing dom ko try hey bangin jing le ka jongi ko try ka de ko try bu satan ba ta ki angel ki jong u ba try me ong ko try Jesus na ka tien ka jomi ko try Jesus ba try ba shisha ko try mela ai ko try ta ka bor ko try Jesus bangin per kalani ko try ya ta ki khut ki ba scam ko try mela ai ko try ta ka bor ko try bangin your right ki ba sen nyala thang ko try halo ka bor ko jong no shun baro ko try ba kam nan ke ege balan pen sneer ko try ya ka ta ka gm ko jongi ko try Jesus mamla ai ko try ka bor bangin sin sha ko try Jesus bangin ngek ko try ngin pendam ngon ko try ya ka no ki bor ko try Jesus ki bon men le ko try ha ta ka gm ko jongi ko try bang man gaski ko try Jesus try ngin long bala pen kreb ko try Jesus ban king ko try ki jingking atiar ko try ki ba me ai ko try ha ka gm ko jongi ko try bangin la ban yeng scam ban me ko try bangin la ban yai ne ban me ko try Jesus ba try ba man gaski ko try ngin kop ko try Jesus ya ka jing da khre ko try jong jing pen ko try ya ka ta ka jing da shadam jong ko hok ko try Jesus ya try ka jing pen po ko try jong jing shisha ko try but try bagin pong ko try Jesus ya ka ta ka juti jong gospel ko try jong jing suk ko jong ko try Jesus hey bangin shim ko try ta ka sti jong jing net ko try Jesus bagin la pen lip ko try ta ki su ba me ding ko try ki jong bam man ko try Jesus bangin shim ko try ka white lam ko jong ko try ka blong ka tien ka jong ko try Jesus bagin net ko try men pen dap ngi ko try lu men sim ko jong ko try ha ta ka jing ko jong ko try bagin su tho be ko try Jesus nang ne khmat ko try ba ka thama ko try kam de ka jongi ka thama ka ka jomi meri mami ko try ba yeng ba yele ko try nam ta ka gm ka jongi ko try Jesus ba ga nge ko try kom ki shipai ko try mala khot ngi ko try ngi ai sha shitam le ban me ko try ngi ai ne ban me ko try Jesus kom bu Paul ong Timothy nam ka ta to sha shitam le nga kom shipai ba bha jong Jesus Christ ai ba ngi ko try ngi sha shitam ko try nam ta ka kerteng ko jomi ko try Jesus ga duai ko try me ko khu ko try I we pi we ko try ka ni ka sni ko try ba kin su thu ko try mala ai ki ko bor mala ai ki ko try ta ka ikhtiar ko try ba kin yeng ban yele ko try Jesus ya ki ki but ki jong nong shun ko try ya ki ta ki but thap ko try ki jong satan ko try ki ba wan bani le ko try ha ka ta ka gm ka jong ki ba man la ka sni ko try Jesus ba kin job ko try ma ki dan ha ka liang ko jong me ko try bolong unong job ko try Jesus me ko khu no ki ko try ha ka ni ka sni ba kum jor ko try ni ko pong I duai nam ta ki ba pang ki ba shitam ko try Jesus try ai ba kin tep ko try ba ka tien ka jong me ko try kala kren ya ka jing kular ka jong me ko try ba ling ba ka jing snam ka jong me ko try Jesus nge ka jipen khya ko to ko try ha ka mat ka jong ki mla sha alo ka ding phana ko try Jesus ba ngi ko try ngin yo ko try ta ka jing pen khya ko try ba ga nget ko try Jesus try na ka ta jing thya pang ga joki ko try kin de yeng na ka jing nget ko try Jesus ba de ma me ko try ba ta ki ko try de ma me ba pen khya ki ko try bang shua man ai ngo be ko try ka kam ba ka jom ko try ka ba me la le ko try ha ka jim ka jong ki ko try ko boram ka jing ai ngo ba ko tang sheme kina pa ngi de na mini ba ko ting Jesus Christ blong no pen ji amen amen ngi nget sha ka ne ka tien kalau long sha ka jing ka khu ha ka jim ka jong fi ka tien ka balong ka jing men toy ha ka jim ka jong fi ba fila ban yai ne ba try ba fila ban sha shitom lam ba kum kita ki shipai ki ba pha ki jong Jesus Christ ba ga nge try ram pun kop ifi da ka bo ba fila ban ya ha ka ta ga jing lam ka jong try ba fila ban king be ye ta ki atiar ki bo try ai ha ka jim ka jong fi man la ka sngi yo na na preng jong fi ha ka ni ka sngi fi kwa ki jing duai ne fi kwa ki jing slok fila ban wan chani ka office ka jongi ka bran hang ne po apa nang thmai nang khriam ne fila ban phone ki ti number fi ye ta ki screen ki jong fi te
kat ubaya syam yang pat awi ka sngi ublay ka jing sok ublay ka jing kman ular kan lambar fi baro amen